production ka kuras ka kan tho ba ya ki pi ka no ba pi ro pi ablem ke jing i jing pi ba ka kuras mata ke terlang bat ka seng pi pi ha dirse kumsen pi ka jingwan joka kongres ban ya terlang bat NPP po KHEDC kabyang bha ka jingwan joka kongres but kani ka jingwan joka kongres ban ya terlang bat NPP po this council pi kawan ra shaya da ka dur ka basha joka party kongres namarba baro kitu gijingkran haswa jong election kini tang gijing penbi gijing penthami gijing lambakla gijing penting pensmi yaki pai ba habre bat ka party NPP ti phosi live nai sabra em padon kumban songno tangkashen ram pat pai baro gijing kren kijongki menta barik pai ba kali i ya ka dur basai baka kongres kawan mentelang bat ka NPP ka bapen i bakita baro gijing kren kli tang gijing ilam bakla bat gibam donong rem hai ero em ti ka byang hi ka gijing terlang juga kongres bat NPP po this council ya thule mini kum ki ek ta ki ka kongres ka je ka tho ya pi production pi naklian joka kongres ndre tantang ba niru keleng-keleng ki campaign pini asko ki ambai ba ke NPP bat ke BJP ke dikaju pi ka sarkar MD1 ke bailam dek NPP kala persang bat pembet ya pot usam ubala san pos nam kemdan menu benut ban pembet ndre baka sarkar la persang bat pembet ya ke benta dan ya takin rio tiga jaka barang ke jing ya bam sothu kongres kong ba kala ya di ya ke jaka ke butas phok kaput kiang ba ke NPP ketang sujob ke NPP kiang mani rong khang no bat ki parab ngai ba per kinam yo asbesi ka mi I seyeng mani ladawan ke NPP hakapor tikidi kilong kijing keren kijing ilam bakla kijing pesut bakla jong ka kongres ha kitu ki por henrei kita kijing keren le si kilong tangkum kijing penbi yaki pai ba ti mantau pai ba bastan ula tip ula I bat us comes to kamba habre bat ke politics ngang e be pai ba unai ke jumshar lor kidi ki bar khoi baro ayati manta hapo this council ye terlang ke NPP bat ka kongres bantha ye ke isi bat ha step brefi ka ja kumtu dikata ka de ka jing sim ya gara ndagi nonglam jong ka party NPP bakle ya kata ke bar khoi hari nakliang ka junga ngasuka bat nong ba kipai ba kan tip ke stu ba pi ka party NPP ke ka party ka ba ki ba bon ki nonglam ke di ka ba shampang ki nonglam ki de ki ba don ya ka jing ki clear ki nonglam ki ba don ya ka jing tibriu tiblei but kim kwa ban siu kliang dag was niu ya bas niu kat kitu ke jing keno kan tho jong ka kongres ka election henry ketika sarkar mata mau kamtam u speaker wai pada ya kata kam LU honong lam jong kongres ngi ke parti NPP ngim siukul yang dak wasni rei ya wasni ngim siukul yang dak baba nta election ka sa stam pumba ramai election NPC trai ki pemba la ka kongres ki terlang ba NPP rai kanjano rai to ke jingkeno ba NPP ke BJP nang pumba pi ki pai ba manta kedi ki banang ki bastat ya pi manswa man kadang pher manta bagi don ki social media ki don ki YouTube te man kasi ki bre ki page but man ba ki page ki bishar ki analyze ya ki jelong jeng man ki ibnang salang hoi wat ru ha ka sanchar ka khadar ne ka sanjima sima ki bre manta kedi ki bastat te pimla ban lam bakla pimla ban pesu bakla yaki nre ke ek ba bakla upai ba ukan mau ya ke ek ba dei upai ba ukan mau tinggi ngi ba ba udai postan ira MDC selajan pin yelehine pin yeno pi nga ngampat pos ni pi kata ka MDC pi election MLA ke berdep kumtu nagliang jonga nglai tristom kinongilam kinongkarsan klai tristom dari habakadu ngi borom ya karai jong pai ba te wala ngila remru de kumbre bade botre ka kam ngimne ban song kumtu rigi emski hi kumdu ban pen ban tren ba kabir ka biang jong ka snong ka thau jong ki pai ba ki baduk basuk ki rangli ki
bat penjuru ban pelang nam tak jia jong ke jai mario ke jongi ngam pari kran dia kan ya kan MDC dan den election marba election hi hade ban kran ben tong sha jong election pidi kran election nomor sas nam pi upai ba ashe bapli ki bun kam mo de election ke ban kran dak por election rai ai bagi kam bare ki pai ba kin bicara kam ya kan parti le yenunu candidate Tarai kibrugin kipagba tarai haman tak election MBC tarai kintang idea ke chicken thok ne kumno ke jing EDP pi haka sarkar MDA1 ka sarkar kala bersang bantrai ke bebon ba kimat kibrin tak bega biang jong ke siti borok wei henry haka election ka chicken thok kami na ki bebon kiliang kamtam ya ke parti NPP reha bakadu bani pi ke jubak belum kono mo ke NPP ke jom ardu sit naka henry pau sit kabumut ki pai ba ki don ke jisania po ke parti NPP but ngi kermen ru bakan dia sarkar bamanta belong mat dak NPP kan ai ka jing sakri ke babiang ba ka ba ki pai ba kan hun hawat haga kam sensar kadar ke don ni ke jing kedo hanian tai kamilei mo marbah ke melang salang jui ke demokrasi de bani kedo ki jing bakla de ngam arti bare ba ke sarkar kan persang banle iki kam ki ban toy nam ta kastit hi borok ko bi menta bania bisartan dang lai banai sobrai kadang kloi palat di hi ki pai ba kan bisar rai ala ru ya sarkar bakan trei nam ta kam Sean pengkut ini jingkran lola film ke election ro pindang bertangan penikam skrip ba pi ngan kong ade ubre ba imi nakakanon sang balang balasan du renga ban train tak bi kabiang jong opai ba election kali kawan mensong election ngarem ru ngatri kamju habang ngajob ru ngatri arsal sha mentah habang rem ru ngatri hi ya kam bat nga aingu yu blei ba wat apreng jong ka jing sarem ka jonga blei umsim la ino ngalong bre batur kadu no ru re ngabuti be ka pia jong blei ka jingram jong aru ka jing sandur jong blei desi blei don la jong ka plan bangan phadian kan pe la jong sim ne ban phadian ban pe ya jolom sim ru kata di kejim junga ke basnya how play di ngai ngoi play ba mata baranga yo ka kam ban dan kat kumunong ibu yo chimstar ba de ka kam ba dan ro ngan plan kan persang hi ban ai ki jingmut ki batei nam ta ka jai bridging hi brokwe ba kum jurut nam ta state hi brokwe gidan na po ka pathing im gilong bangen tre le ki kam ba nam ta kem lang salang ka jungi kata ka de kan orim jong ka jing em ka jonga